Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Karkum ki khubor ki blayo banlum na yathu bagaying bishar jong ka special judge Pokso Nongston West Khas Hills ha ka live out re unai wing kalarai ban set along hadu shipho snem badan kuna shipho hajar tingka ya uba tephor wardkhar ya kani karwai la shim na marba tephor uladon kti ban batbor ya ka wi ka khinna ha ubnai rimpang ar hajar khat khandai. Kakerwo na Superintendent of Police SP ke Eastern West Khas Hills kalayathu bahag khat pratrik rimpang arhajar khat khandai layo jing ujor bau tephor wardkhar uladon kti ban batbor ya ka we ka khinna layathu bagi pulit la register case persya ute ubadon kti hapo ka Mairam PS case number 10022019 USSIN 6 Pokso Act bad ya ka jing toket lakli da ka WPSIRR Marang jong Kamairang Police Station. Hadin ka jing toket la charge sheeted ya tephor da ka investigating officer hapo ki kendon section 5 and 6 Pokso Act. Na kaliang ka yung bishar jong ka special judge Pokso hadin bala bishar niya ikisakhi sabut kalarai penrem ya tephor wardkhar ban set patok shipho snem ha along badan kuna shipho hajar tingka karkum ki kendon US 6 Pokso Act.